Sanbor nakaslem jong unongsan Hima. MLA ka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai. Hakasngi balang ula Pynlut hadu hanyo lak tingka nam taban ya Lehkmen Khristmas bat kishispa Sanbor tuli ki Longïing baduk narishnong baha papo ka constituency. Kani gajing khot kerpang jong MLA ban ya Lehkmen kalawan ra jingkmen ni kini ki Longïing ki balayok pediang kapisa bamar 8,000 tingka ukhaw mar 8% kilo udai ka umpnyang Colgate jingshot banyan kamlu bat shini. Ya kani gajing lang kabarit la penlong hapalau ying MLA baraba ajingkran uba Sanbor ulayat hu bakai ke bala penlong ye u ban shim daga negalenti kalong hadian boleh kendu eki katu gani ki khna ki bala penpau hu bakimpat ju amad yuta uki Khristmas bat ong bamenta usnam kin sawan che ying jong u ban yo lem uwe ulayat hu bakani ka pisa ba ula Pynlut na kamta kani kadai ke bala sei naga discretionary grant ke balong hanyo lak tingka uba Sanbor ula penken mawru bakum unang mikmat unyai don bat ka ying jong uru kan play baro arpsau kanta nak benta kitu ki badan kam ula ongru ban am don uweiru ubawan panjing arab na u bakilami ithali ya ai kublei ru ya piwe ba pila ya platform baru boro ki nambar ledon ka kerpat ni gilong kumi bani som sepulung sepua pi baro ki men ki para ki la yelom si yang sistem ya khot ka yung jonga beli ka ki na Christmas ban aji arab ya pi but ngakemah gini singi hitayo hapol mengawan ni abril nga dang sange bantit skra kuai te don laingut songut bodok ba gitu ki kintai samla ki wiyawan mare sanga kyong mama ngimpat juyo bam ki Christmas ta jigim ngisu ngim juyo bam ke nomor bagi di Badung ngim kotbor bantit ngidon sim ki mama na phi ta tarau mata kenti ga khot no haying se hakana ka singi kadon rubena Christmas card ngin sai kum ko jugar ku pinya bu alai jong tia bu duai te ni airu na kana ka MLA charitable council ga jungi lembaga discretionary grant ka babaro ru ko ki MLA ngi arpo lak ga chisnem te nyolak alamang na banta jong pi kapisa iwe sieng punya 8,000 tengka ba pilihan titkik baham he ba punya ya di Khristmas baru sieng udon rukau ga ubrut chut binyan udawai chut binyan ru tungin ai karang ba ngin hagap si Khristmas hadu New Year ngin long ki bakhuj tenang ta kadon rukau ukong penyang udai kasini kamlu kabandap hadu nadu Christmas hadu New Year bapinnya bampau ma tengin berselam su te saya sien ngai kublei bing api baro but menta ya kitu yakini ki kerteng kiba ngala yo abadia kran bat baro nyau dorbar stong kirang ba stong bakin jet ya pi ke beduk ke berdo halagi jongki dorbar stong bat pi layawan ai ka kerteng ya ke ipik hangne te menta ginsa sam no ya pi bat hadin balaya sam ngin ai pidia kin saya penyat na nagaliang jongki ngin ai yang pisah pada kat chua nang tu bat ukhaw kamlu sini bercut penyat dawai cut penyat udai kom penyang pat saya sim nang tai nang ta ngasu ai jingmun itu ki biasa marjan hapur pira ini itiar te sobha pila bania wai no yui taxi nomor ibai taxi la don lang ne la don tim don kam say na pla te pinyalum sibu saungut sangut pia share lang ipisa marar po tengka yakit lang sin kidi taxi itai long bepin mo ikan kam kortil kam duna ka jing siu bai ka taxi mo te ngakerpat yang sisin so begini senang kini kebayawan soba bandrung sopo Christmas masuk kabasan ke bapoho pahai ha kabangin bu jing duai ngila bandon ha balang baper rei nya burom ya borok ki nyam ya borok ki balang ni bu jing duai kerang ba aga jingim gojungi man gasngi bangin yo ya jing kot jing khia ngin yo ya ga Christmas ka bangin ya rakhi daga jing kben daga jing suk daga jing samar ki
batu ka jingduai mar kerliang ha ka bakitu ki baya don ha ka puli kadang lieru kini obat pas bah kitu ki bapang ba stom kin ka kot kin khiang ira na kubor bar kitu ki baduk bakrodu blem kurku ba un kin tiu ya phi ha ka yo ka kot ka jong phi ba phila perkersian ya ladi ya ki khun kiti ka yen ka sem nga don borobor ha senda jong phi kumu meli kumu pijuawan ha yen kam tam ki por ba phi play school pijuawan ban pan ki baikot ngatip nomor ngade wa kha ba he lang phi ha ka shnong ba e jungi tang itu sisa ki baduk ki bakrodu ki banga itu ki betenjar ki wan ngam ju pletli ha ka por ko play school ki beduna ka bai kot ka bai sla ka bai school ka bai rung school kum itu nanti ki bapang ki bastom ngam ju pletli ha ba piawan ngatip ki baduk basuk ki awan ha por ba don ki ba khlat hayeng hasem ki ba it bathon jong phi ni ai ya ka kali ban kit na hospital chayeng na yeng si jakathang nanti ki beduna bai dawai ibaduna hakijing hakijing jong phi ton ki juruna ngadon manga wat khuslai ke juruna jong phi kumbo phiawan katengkong yeng jonga arpun sa kun ta ka pri ta jong phi mo te ngan ai kublei biang ya phi baro ga Christmas basuk bat usdam thumai basuk basan bapu bhai bat hakijing ga baman gasni ki ji hikai jong ki no yalam nyam ki ba pher ki hikai yang i ba hakijing jong i man gasni ngai ladi ngayu ji hikai naki nongelam niam gi ba pher ka ba kongsan na gi jim jungi kalong ha ka ba phikhe men step marsin ke bu ye jing duai but shua ba phithia bu jing duai ki ne gi dawai ki ba klan ba ki ban ai ki ban yarap ban yada ya yanga ya phi ha gi jing bo ban gaski ta ha gi jing im go ban gaski ga jungi ka ba blei rang bu yang ne ka perthai kan mau ba kumbo upareng wong let us pray for each other tong ini aduai markel yang kumlei shibun ublei jong jiksat kor khu yapi kumlei Pagod ba kung pagdinutan ya inyo ay dem ni katry nam ta paaro ti pagbaho kiba education ni manlak po ya inyo nam ta gidabas ng baro kinugat kam snong kiba don lang hagan ng po par kibam don ro ndai kiba Christian barbo ya kan ka kam taban la banang peteng taban la ang kumha ya kan ka kam shakri kujong ba Sanbor juni ko try kena ko blay banang bo baro kumta hapre ke jilong brio ko bombet ko bombiang juni ne ko kena ngitip melong blay boma melong blay bisnai melong blay padap ta ke jini di be ba hapre ke jini day ko jumi ko try melo palo ni be belong ki jing thao ki de jumi kumta kena ha kena ko por ni ke pa de ke jing ko blay jumi men ke khu men ke do ya kena ka kam ko ba kabai ba Sanbor ile panshakti na kam tai para brio kamtam yakini kitihar kitar bakilong sisa ki jingkat khu na kam ta kini kilong ye kilong sam kibawan panyo ya ini jingrap na kam ta kijunam kam hakin kasam kijumki kerku kedo ya ni baro ki bayo banta hakin ka por ko trai bangiru hapleng ke jingdon bantalang jumi inang la wan akiti kaman ke kadiang panshakti barbanai ya ke jingkat shan ko khu ba ko ba na kam ta jumi ko kanda ko le banam bo baro bakiti kam ibanang sa pagibanang wan chani shikmat ru ke pa ya ke jing sunan be jumi tanang he ya ka ka pa ka ko ka kya ke jing chu khat ka shai ya ka kam ka jam ka ban la ban ya be ya ti hawadon mami ko try ke ba ro kinya be ya ti kum ta sai se ko ka so sne ba ka pa ko don ka lang ban ni be pi be ba ba yang ru ke jing ku be jumi ba ga ne ka yom je Christmas ka no ke jing pen ba ke jing ku na kam ta ki long ye long sem jing baro hagere constituency ipan kina baro da Khristmas jumi ko pa jumi ba habne kalang ka khol ka kai jumi kanwan ke Hima jumi kanlong ka mon jumi ha ka khndo ba habne tuai ngi mata ka jumbam jumi ka bala kasni batuma mi kang jumi kumbai rima ke bale sni ngi barwa jala mi sha ke pun shoy ndai plai ni na ka sni amen ni tip ba ka maria thisti kala komu eu play bariyo yung nong punim madu try jing jisu hapo ka jing sa ba ka jing dakmi ka jung ka ni ke pat kublei kumaryang badab da ka jing ye try don bat pha blakar khu ye pha na preng ki kin thai blakar khu yo so po jing phau jisu kumarya ba khu ko mi jong blei to dwai na ka manta jui ki nong pop manta bra ka po ka jing ap jing amen ka rom ka la hok pa brau khu mara min si mu khu
kumba kalau long ka ba maning kom kum jung ta ba bo chunom la chunom to ai bu ke jung ku ku jung ble kan don reng kat lang bani we pi we ba kam to me ka kam ba ka ba iba chakri nam ta ki para brio hakan ka kam jung I balim ba je sa juk me nang be ka ma tasting in ai long ba bo ki ku ki ba da bachana jung ha ka tun pa ba ku am si ba ku amen